Kani kadai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fabricate Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hagani ke juk ke bamenta barok ngitip baga pertehi kala nang red bat nang cloistered haga balala bantit ya gitiar gitar lani ki jain phong nasiliang ka pertehi tang da ka pendon kam dagi mobile phone klem da don kam banda lehi daladi bat kinong diru ki shupha lang ba ki courier ya ka balatip kum ka online shopping kum juro haga bay day bat ka bam gadi kani ko rukom thiet ya ki bam na ki dukan de bam lani ki restaurant kala sedang ban su thiet hang ni hanong ba shlong ru nado bala sedang nungkong kumba shisna me yai menta da open man nong tudu ubala seng ya ka net foodish ka online food delivery service let's say la la bandai na kino gidaw ba kibriyo kim lapor ban lek rong sya ki jakabam hakapor bala thangan kumta ka ka ba kila ban le kalong tang leng ba ki simpri akti jongki kata dak ba wat ya ki restaurant leng ba ka app jong ka net foodish food delivery service ka ba la ban download na ka Google Play Store budget ya ki bam naga menu jong ki restaurant ba pair kidon khat khandai tali ki restaurant hagani ka app ki ba shet ya ki ba bon jai ki jing bam laga dai ga bam Indian Chinese ne continental ki breu jong ka net foodish kin pen poi ya ka bam ka ba philabu order hakhr dop yeng jong phi kat kum ka por balabu open man bait nong tudu bala dep ya jing pule MBA degree naga lovely professional university Jalandhar Punjab ulabu ya ka thong ban yeng halaki jong ki kijat daga baseng ya kani ka kam bar ha ka jo ka por le ya kalat I kam I jam shaki weiru de ki samla jing sisha hi kumbai ong ngadon hi kata ka aim in life ba ka bang akwa man le adin bala dep pule naduk bangadang pule hapo Punjab nga pendep ya ka MBA degree na po master degree na po lovely university ti ha ketu ka por bangi dang don ha po university kalong sibun ken ki opportunity bangi yo opportunity ti ngi ha ketu ka por ka university ka department jong ka management jong ka ai ngi kum ki khana school kum no ban seng ya ka kam la jong ha po ka university jong hi ti ngi ha tu ka por ngi don kum ba san rungut ha ka group jong ka team jong ti ngi sedang nak ban pli ya ka ni ka online ken ka kalong ba siapang gani kandidat kalong ba ki briu ki student hapok kan university jangi kila nak bantit ya ki jain dan ki code ki second hand kam tam hapok university ki long ngi change ki code nak way ke por cha ke way ke por ti hagaju ke por kila ru bandi ya ki to ki item jong ki lani ki code jong ki everything ki cloud ha to ke por ti ngi sedang no ya gani kam hagatu ke por ti andang ala debat ban pule nang to ngawan no silong ti ngadon hi kaman ka marba nga day berubah always kalau perkat bi yakini ki online ba markani gade ka generation ka bathamai yangi tinga point ka idea ka boong ba balingam sedang nak da ka food delivery service sa chelong amde yang kata kalau ka pensuk yakiwe ba kalau habro ki liang manta singilangi pai kalau kat no ka jing sitom yo briu ban late chawe ban late restaurant kamtam ha ka liang ka kaniki bun ki traffic jam ban ai bam yo customer haying kalau kadeka ban safe ya ka po jong customer jong iru ti kalau everything kalau very we come into advance kain ba ngila poi ya kan ka bam ngarung ngas suk ba ngayok bam haying ka ibang amut ban bam po restaurant de kan ni ka ba pelong yang ba ngan sedang no ya kan ka kam naduk menu ngala sedang ya kan ka kam tang sudah pulihi ngala yo ya ki certificate ngas sedang no hasilong hing direct hasilong ngala selong kolong kumba sistem tam menta te naduk gitu ki por kala sedang yai haduk kini kisngi nang ne sekmat ngai scam ba kan ni kan long ka way na ki start up venture ba na ka thain jongi kan kiu ka feedback ba ngiyo hi na ka ka bangila le menta kan ni bagi ong ka service bangi ayo ki customer jongi dadangi page ha kaliang jong ka mobile app jongi ba dan hapo please to pin yo ki feedback kumno ka respond lene ka jing ngeu jong customer ba le mostly ki ong ba we are very innovative kalong ka pensuk ki ting ngi sa yo ngeu ndala wan kum to ki ndala poi deliver ka bam ki sai khot ngi pide ki kita ki briu ki ba penlai ngi na ga jing thangan ku baki ong ha kten nong wei kilong hungry seva te ya mentahi customer hi ngilong ka feedback jong ngi bang yo kalong ka babyang hi namar ba
ke ba kadon hi kadau ba ke ba ngila ban yo kum taru ya ke beling ya fedon mar ngi bu ya kapor kata keminit bangi day ban bu no ya ka ba macam customer tan rei ngi pat ngi le shwa ban poi ke tu kapor ngila pun poi ka ba ma customer hasilong mentang like no tang nihu ke bangi la perkat hi ba nang ni sekmat ngin pli no hu very soon ko mon pli te bat ka like kor mauyong te otherwise baro hi kiska hasilong ngila recover bangi le bu no Kanet Foodish kalaban penpoy ki bam shapi la jan barok kawai ka sor shalong wala kidon kisnong bat kentot ki ba shenru kin sala ban ai kaju ka jing shakri bat penpoy ki bam lengba ka home delivery service jongka ka kom charge jingi ki customer kalong tangha ka kom ka jing jangai ka delivery charge ka tangi sim namar balingi charge ngi half recover ya ka transporter fee te kan dia kan soi as per the distance ngi sim hi ya ka delivery charge na customer mentahi ngi lai tai op hadu arkwait li ki restaurant te hapo jong up jong ngi la publish kat kan dai li ki restaurant kawai na kidukan bam lani restaurant kapala dep penya so lang bat ka net foodish ban lek penpoy bam sha ying brio kadai the grub kaba itrai jongka ikong ban risalang do ila shem kalong shisha kaba yarap ban kentiu ya ka kamai ka ji jong i bat pensuk ru ya ki babon na ki customer ni tai ba ka net foodish and ladan tala shisnem and ni laju persang rumen shwa bangi kwa hi ban le ni ka i delivery system ki brio nama ki bon ki kwa ban ni delivery hayeng and so fortunately, he won young Pinman one approach with net footage. So he has no comment. Shisha, but at least I done somebody but late to come, but him don't come to hassle along come la fulfill another business approach. Doing you can like somebody else is doing it. So na spanat chibon can the so niru and metala. Thank you. Your bone ki bon ki customers and atip mentally lagi brio bon bagi senat bagi dan hayeng kila ko ami shu na yeng ne long senat dan kum home delivery tala senat shibon ken so yes kasil jengir kala kam improve response so far very good then they can do a to customers bagi shile packaging kyong so far it's all good ka Grove Eatery ka bahakan dai laru kadai ka wei na ki restaurant ka balayo kabu lengba ka jingdon jong ka net foodish ban kham roi kinong bam na ka ni ka jaka wat la kim hap ban wan hi daladi henrei kila ban yo amat kumju halayin actually baka net foodish ngila idon jingate lakum lomsom sau banai ngila idon but ngaru gak bot ngi nang ni napot na Grove ngiak kemen blong bangila ya join blong bangila te lam kanika net foodish now play hakini kendiat singi impoi perkat iru ba net foodish kan increase haru kat ne benefit jung long nakano kono napo nakaliang kini bam ki kano por ki I order ngiru ngi pinbiang ka order jeng ki within between 20 to 25 minutes makir kiwan bay akta por kisem kilong fast service bam kiro but ngiru ngi kerman ba bangi long bangi layo join lang begini net foodish yung lingba jo net foodish ngiru long nila ham kiu hiro kada restaurant la jong long ba mentali po restaurant jo pat don batep na ba recently long template mai long lingba ka net foodish pat last dang itu i breu na ba lingba ka net foodish na ba kay ka menu jongi ka badon ka menu jongi na beli ki breu mentali ki lape bi kada online minta kay ka menu badon jongi breu na baru ndikim tip dan lingba ka net foodish ki pe ka menu jongi lingba ka jok ka net foodish ki ka menu jongi mangidon ka kini ki sushi ki ramen nata ki continental food ai khamta me kini grilled chicken salaki chicken kita long lingba ka ngiso tana de bagi long bagi la join ka net foodish den ka net foodish ku long bagi khamyak kiu hendet Hoi kata dei ka .com du ha ka service jongi namar ba don hi ki du ba perkat ka bam kan travel nang ne sa te don ki distance ke bahe te kitu hi mostly ki restaurant ngila tai op ngila don ka policy bat ki ban ye kren ba ka bam ka de pan long te mostly ka packing jong ki ka long ba
totally very fit kam day ban shake kan nda ngila travel man ra ya kabam kam day ban don ki jing ki jabo ke te hakatu ka por na kaliang jong ni ha ke por bangi de ba ngila protect bahaya ka ya kabam ting ngila bu double ya kini ki plastik khanang ban kano ka dos ne ka ba kanam rung sopo te kum ha ki por slap syuk mudur lada wan uslap kumnung ni libu ya kabam pat te katu ka por ngi pen kam hida ki plastik ki ba bau ka ka kanam rung su chapo ki bam te ka ngila don hi da ka sistem jongi ba ka bam kan bu hang to kan kluit bat kanam le hadu ba kan wan sakti ngi idang long ngimda long ki ba hadu kata taba ngangi scam ba ngi nang ne sakmat kumbangan pensepreng ya ka message jonga sa upai ba jongi ka long ba menta ngila don ha ka chin chon ka ba ngila ban compete ya ki we ki still ru nang ta ka jing suk yang ni kalawan kham tam ya ki ne ki hostel ki office teng piklat ban ra tifin te lang ba jong ni fila yo ban su place ya ka dar le ha ka website jong ni www.netfoodies.com fila yo ing to place ya ka dar ha pok ka to ka por bangi estimate ya fila yo ya ka bam te teng pilong gi beru bajai tu ban restaurant pipe ye ki ne ki traffic jam badon ha selong kalong very annoying ban pe te lang ba jong ni fila ban yo ya ka bam ka e ba ha ying be pin ban kam su ban le che ro Kabate CTV ka penslor bat aimen CM ya ka net footage rengkat bat ka jingkit bok baki nang laban kio hakane ka kam baki tray bat ni kenturu ya ki pai ba baro ki bakwa ban penpoi bam sayeng ni office ban kontak ya ka net footage da ka phone ha uniu number pra arsan pra non real riway not iway pilaro ban order lengba ka website bat ka mobile app kani klempep kan long ka jingkersyan ya ki samla ki jongi ki ba persyang ban sengkam bat yeng hala ki jong ki kejat